Pat ba baru, dagani la pentep pakatkum ke jing penmi hukum na ke sarkar, ha kebiadai bat ke jingbu perking ye kino ke jing yalang pat ba, na kaliang in charge district magistrate Ribhoi district nongpo, ula pentep pat ba babaro kito ke jing yalang pat ba, lani ki program ki Pynlong Hapoh jong ke kendai Tarik Januari hajar arpoan, ki baladep yo Jingbit na ke office jong ke district magistrate Ribhoi district, la Shah yaki bakin penyat bet yaki program jongki. Henry ki weipat ki program, lani ki jingyalang padba ki banadu kasipau Tarik Januari hajar arpuar shaning, ki baladep ban yo Jingbit, ka office jong ka district magistrate Ribhoi district, ka haban kmi biang sasisin, bat on sa jing tip syakinong penyat. Henry lada jaba kadon ki COVID-19 cases, ha kabaya ka jaga lahap ban penpena containment zone, ka jing Jingbit lani ka permission ka balayo na ka office, kan nom tri kamshu, kublay shibun.